habang ipai ban pej bat kini ka jela ka jongi na kapor sekapor kamdesu kasin ka baar la ne ka banengkong kasin ka balai ka basau kini ki jingsha yurot hapo jongi hapo joni ka jela ka jongi te ting teng habanga perkhat ia ka ne ki iki jingja hapo joni ka jela ka jongi ngas ngorem halade ngas ngorem halade bat ngas ngaulong nongwei halagri balai nga ong kumta na marba ki babun hi na pedeng jonga bat jongpi ngila sakhi bat ngila pej lagi jongki khamat ki jongi ki banja hapo jong gani ka jala ka jongi lengba kilak pathai kubor lengba ki social media ki bangia i na kapor sekapor kini ki barjela ki khala ajaj ki wan wat ha kataga ying mane ka bakentang tam ngitip ba kum kataga ying mane jongi ki kristan ni kenya ka baka ying ka bakentang tam na pedeng ki ying ki bangila ban lech ban wan ban rung ban mi bat ngidon ka jing burom ha kataga ying ka bakentang tam kum mangi kita ki kristan te nakaliang jong kini ki mender pan ki wan lech penlong kam kaino ha ka ying ka bakentang tam ka ying ka bangingi syakri tekene galong ka ek ka ba perkhat yanga ka ba pensngsi yanga habanga i kumne kawan banja hapo jonga jala ka jongi om desu kasin ka banengkong la bunsin ka syaja kumne na kapor sakapor bat kini ki ek baro udikhar usim kabu nakaliang wei arngut nakaliang ki bakatok kanengut kila persyang ya kaban ayada rapjot ya gini ki mender bat ngi iba da ka baburom nakaliang jongka government ro kan ka kamburom ya ki mender kat kum ki bangio i ngisakhi lagi jongki kaman dei namar halor kata ka nongrim na ki bor ki ba halor bunsin ki yada ya ki mender hapo jongane ka jala ka jongi dei namar kata ka dau ba ki men u mender uwan ban sim kabu hapo jongane ka jala ka jonga bat ka jongpi para bangi para lok beje yau ne ubriu ubale kum kini ki kam ban perta jai Sri Ram urwai lagi jingruai Hindu hapo jongane ka ying ka bakentang ka jongi kum ki kristan kane ka de jing yurot kane ka de jing nyauben kane ka de ka jing nyauben ka jongu yangi kum kita ki kristan te kum une ubriu lada nginong sugumno ni iba kat kum ke jingtho hapo juga ketin ke jongblei haki por ki menbarim ki menbaja mensua hakapor bo traj tu dong don sekapertei kiwe ki kenhun niam kiwe ki kenhun sit niam ki ba per la rai penrem yo Jesus ha la aya u ka warning ka bakumne ka bakuntai but we na ki romba alang do akti ula keren kiktin nyauben kumni kumtai yo Jesus Henry nakaliang we na ki sanran yung Jesu ngitip kum Petros umla sya Henry usay lagway lamban pom ya ka skor jong urongba lang do te kum juru mangi ki kristan ngilalong kata ka ying ka bakentang tam te kumno ngila ban sya ya kita ki bomde kristan ban le kam kai ha kata ka ying ka bakentang te kane nagaliang jonga ngam nam sunga phlasu nagaliang jonga ngam nang su ya ka ban kern ban ong namar ba bun kita ki bor ki bahalor ki kisat yada ya kini ki mender hapo gini ka jela ka jongi te da kum une u jajbriu ngong ya pi jinsal adai ban pom haka skor ka jongu kumba pom senran yung Jesu ya ka skor jong we ni kirong ba lang do katangilap lengba ka ketin ka jong blei hapo jong ka Bible te mano basya ban leile kamkai hakat ka ying ngong ya pi mano basya omdon ki basya omdon ki banut ban le kumne lada mangi kum ki briu kasi ngong ya pi langi lech haki mendir ki jongki bangi lech perta ngilech perta
naga Jisu ne ngilet perta nagikitin Bible ngilet perta nagikitin kod jingrai Henry watang ya ka do jingi sid khodro ngimlap shu kata ka de ka jinglong ka jungki dengi iba ki jing sya pristomben ki kristan ki jongi ki baper syapo jonga negeri India ka jongi yongongi pi kabala palat put kimnom namar ba kilong ki kristan kimnom kenshu bagi de gibriu ki kenyangi bagi de kita ki kenyangi bagi de kita ki nong penuit hakmat jongki tenga iba kane ka sorkar BJP na kapor kane kadai ka sorkar ka ba yurot yala ka hok long briu mon briu ka jengi yala kata ka jingyo syakri la ilut kino ki blei hapo jonggari India jengi ngila ban syakri la ilut katkum ki jingtho lengba ki rul ki an te balai pat mangi ki kristan na kapor ngisya yurot kane kadai ka jingno shiliang kane kala dei bagata ka tarajur kaba don hapo kari India ka jungi kala no shiliang sa kaba palat te kani ka jingle jong uneu mender hak jingsha uneu mender lahab ban ya bom snong lahab ban ya sho snong hak jingsha lahab ban ya shorat lahab ban ya sho ban ya sho yu hak jingsha namar ba kummangi ki kristan ngi shakriyo blai ngi pule ka bible ngi le jingaseng ngi dua yaw blai te namar kata kadaw ngim kwa ya ka ban kata akti lane ban ban sim ya kata ka bor hakti la de namar bangi kenya ka bagade ka yinga bakantang te namar kata kadaw ngi scam ban nagalyang juga government ka simkhya ya kane ka jatkes ka balale khnla lagi di mender poi sisngi asngi hapo jini ka jela ka jonga bat ka jungpi ti parari hot ngong yepi wat ia ukseu ubangi psan haying hasem da wan ki wei ki briu ki wan ban kai ban wan haying hasem jengi ong pi uyar unum sya apa ban kelumar kino ki briu po haying hasem ka jungu nomar ba ukseu ubangi ngipsan ukamtip bhama u banya ka jumut ki perkat ka jongi kum ki briu namar kata kadaw haba wan ki briu haying uyar bale uyar ukli jingkli mede wei mewan nang no mewan le yu ne mar udon ka hok ban kli udon ka hok ban yar namar ba wan saying jong u umnum sya bagino ki briu ki wan bagino ki jingthau ki wan tur klumar khamyo jingbit ya namar kata kadaw kumjuru mangi kristan ngimdai ban sya ngimdai ban sya bagino ki briu ki wan ya ban persang yurot ha kata ka ying ka ba ngi duai ha kata ka ying kentang ka ba ngi kum ki kristan ngi ken kentang ya ka yole se ki disha kita ki sngi ki ba khadu kine ki ik baro ki jingja yole se ki disha kita ki sngi ki ba khadu kat kum balatho ka ktin ka jomlei haswa ka ba utrai jongyu jiskris blei un perkut penwai ya ka perthei shibun ki wan banja kathma siying kisem kalok badulok ki khun kathma po kam siying ka state kathma state nagwai ka state awai ka state kathmari nagwai gari ki jingpang ki balai pheu jaj lai pheu kom te kumtang ong epi nga iba hagri ki sngi ki bamenta wat dak jing mane ki jongiru ladon lale don bor dak ksut Denmark kata kadaw ba yole se mangikum ki kristan ngi cukup tang hagadur kristan yole se kat bakam sim ga jungi ka jingai na ublei Denmark kata kadaw yole se bau setan uyo ban rung wat dak ying bakentang ka ba kum manga ban mapi ngimade blei ban ngimane ban penuburom ya ka ditangga nagi video ki junga hakan kapor ka ba mata parlok to nginya sarai to nginya duai kat bagi nang im hakan ka perthei ngitip bagane ka perthei ngitip bagane tangka ying song basa kamdei kata ka ying song ne kadei kata ka kalenti ka ba ubriu uhap ban yan te kini ki baro
ngim nam so plai ka ngim nam sngo plai ngim nam so kendit ban yo ilane ban yo sngo namar ba kini ki baro la tholut aktin ga jonglei tangga ni video ki jonga parlok akan ke por ka bamenta sngo bha ban ai ka lat ka jong pi la pi sngo ya hap ya kan ka video ka jonga kublai shibun